Ka Voice of the People Party VPP Youth Wing hakar pukhundai tere ulber arja apun rio kalalit ban ai ga jingkershan ya ki seng long me ringi shlong ban khenra na phang ban rat ding khong ya ki kam sneu ki kam khalai bat kam de kiat bi an halom shlong kini gi ar kan hon kilalap bun ki nong khalai ki nong de kiat bi an nalor ka khtam bo kiat jong ki brio shaklau bat kum juru ya ka jingdon jong ki kali ki bayeng ban yale ya ki kam sneu harot surok ka VPP Youth Wing bat seng long kemi kila maham jur balada lap biang kum kini ki jing million kin le da ka bating bat kino mai li ne map ya kini ki jat kam bi an bakin don hau lom shlong bat kin dang yai beteng ban khenra na kapor sa kapor Ikum kilong kemengi cuan barabol bantul ban kerian ban seneng ban kraw ikini ki bayele khala hang ne bat sya kata ke caka sakraw ko don ke cing de kiat ni cuan barabol ban pensai ban pensnu tho teng teng la mi na khubol ke cong ublai ro ban ya pen ei liam ko ki para ko ke men to ya ngap ya sya skol liam tengi ala wan bun sen ma shnengi kum kilong keme bara ngim khain wa dangi la ya ki kchat nang thain nong shnengi wan be da kchat teng teng ni tul ke ka kraw ni trot ki khawa ni trot ki sia tama nak mata ka cimbahang nyimbong sengi sya bet ka thaj ka ceriam ka bon kam hayeng hasiam teng teng kum kilong kemengi bon ki kam hayeng ban pendap tengi la ai pol khnang pat ban plat khnang ka pol ban wan sya kan ki caka ban baha ka snong ka thau ten rengi la wan man ka por ki iban ban ki kren persya ki yele persya iba mi ki kten bak khla ro kan kim chu ngau le ran shu kan ban kren kino no kte nama kila yo ke cing di babuat bat cing khala kila sngo nga kila sngo meng kila sngo kraw te kum ta kan menta ha kan ka pol ni la nyimbong se ngi kum kilong keme men pan na ka cing arab te menta kan ha kan ka pol ni la don kan kini ki dekot jong ka VPP jong ka VPP ngile khot ngile karpat lem ba kin wan yarap lem ni na matangi kilong kemengim la syu ban le kene ban pen bahai kene te kene kalong bangen yai beteng man ka por om tang manta ka sni ka sen ban kong bengin wan re man ka por ngin nang yai wan ban yai beteng la ka benta ka jing baha ka jing man ha ka snong ka thau ka emlang ka salang bat kitengin kaya kan ka poni bon ki kon kristan kim kwa syo ban lai sya ka cing syakri kila berngian ok ne ka cing melen ka basne ku cing kwa brai jong ka do pat ki khmat jong ki kum ta ngimbong se ban tol ban pen baha to e nang ne sya khmat ba kini ki kon samla ki long keme ki long kpa ki ba cum melen ya kan ka kam ki nom melen syo kin snu tho no ya kata ka ba kila le ya kata ka bom dai ha khmat ke kham tam ha khmat ublai e kila persusi te ha khmat jungi ki long kemeru te tang kum ta ngi kum ka long kami kum ka presiden jong kalong kami rengi selong nga ai kini ka jingkublai ya piru kum ki dekot jong ka VPP te kublai sibun ublai unang ai pisia ka bol ka basat ka baklan unang ai pisia ka bol ka ba trai bol bat mensem mengen don kata ka jing sngo khi na ka mata ki kon jong ki snong ki thao ba ki long yeng long sem ki jongi Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya